Shugor nakaslem jong unong san Hima. Presiden ke Amerika Donald Trump uloong ba unong yalam bah Khliehduh bathamai Jong ke Iran Mojtaba Khamenei unumla ban im ha ka jingsuk Trump ula penpau ya ka jingbam yahap ka bajur hadien ba ka Iran kala Jied Khun baar Jong Ali Khamenei kumunong yalam bathamai ha ka jinge kren bat ka Fox News Trump uloong ba sngaw hun ya ka jing Jied Jong ka Iran ya unong yalam ngam ngat ba la ban im ha ka jingsuk laong Trump Hashwa bantung ya Mojtaba Khamenei Trump ula banjur ba ka US ka de bandon ka jinge kren ha ka ba Jied ya unong yalam ban but na ka benta ka Iran ka ba yasrim bat ka jingdon kti jong ka US ha ka Venezuela menchwa ha ka jinge kren bat actions Trump ulaong ba Mojtaba Khamenei Khun ba san khun rius nem ka karta jong unong yalam ba Khliehduh jong ka Iran Ali Khamenei balaklat no ban bujli ya ukpa jong kum ukle jong ka Islamic Republic kalong ka bamla ban pediang bat ba ukwa ya ubriu ubala ban wanra e ka jinge teli bat ka jingsuk ha Iran Trump uloong ba ka jing penlong ya nu kum unong yalam uban beteng ya ki policy jong Khamenei kan penbor ya ka US ban let phai biang shakathma hadien sansnem ki shupin serwa kai ya ka por jong ki Khun jong Khamenei ude ubarit pat nga hap bandon bentalang ha ka jing thungkam kumbalong ka Delcy Rodriguez ha Venezuela loong Trump ha ka si ublay ha ka pratri ulber Trump uloong ba ka ABC News on hap banyo ya ka jing menjur nangi lada yo ka jing menjur nangi onom ne slam gikwa ban pentik na bangim day banet phai biang man la ka shipos nem haba phimdon yu president kumanga uba omla banle yakata ula banrap da ka jing Jied ya Mojtaba Khamenei ban mi bujli ya ukpa jong Ali kumunong yalam ba Khliehduh jong ka Iran kita ki babat pat ya kariti dustur ne kita ki ultra conservative jong ka ne kari kilakenta ya kari Amerika bat ka Israel rukumjo bat kila aidak ya ka jingthmu jong ki ban penne ya ka thma ong ki riu shampang ha ka AFP ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru kumangalong ya pimenem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka karkom im jong giri undai langit ndagi briu klia be kata ka kum ka juk ka bamta kan kanduk kani ka jong man barim bon ki ai baro ki bale uman barim ki ladu